hadien kini ki ru ngalakmi te hakmi ka jingkhang ya kabala ple habneng bat kata kakten sawa ka baningkong ya kabang layo sngow kom katuroy kada kren bat nga kada ong to ale kiu shane bat ngan peni hame ya ki ru ki badai ban chialong hadien kane te kumne ru ngalalong hau mensem bat hakmi ka khet bala bo habneng bat halor kata ka khet don away ubashong te utaw bashong ulalong habakmi kum umau jasper bat usarias bat ladon usimpeling baro sodong kata ka khet ubakum umau emerald habapet yu bat baro sodong kata ka khet kiladon arpo saw teligi khet bat halor gi khet ngalayo I arpo saw ngut ki temen masan ki bashong ki balakop agi jan kop bali bat halor gi khle jongki ki pansngat ksier bat nagata ka khet ki mino ki lele bat ki jingsawa bat ki perthat bat ladon hinyau ki syarak ding bathang hakmat kata ka khet ki balong kita ki hinyau ki mensem ublay bat hakmat kata ka khet ru don ka duriau yet kom umauleng bat hapedeng kata ka khet bat baro sodong kata ka khet saw ki jingthau ba em ki badap dagi khmat chakmat bat chadin te utaw jingthau benengkong ukum using bat utaw jingthau ba ar ukum ukhon masi bat utaw jingthau balai udadon ka khmat kum ubriu bat utaw jingthau ba saw ukum ka pukni ba her bat kita ki saw ki jingthau ba em ki dadon uwei pa uwei henriu ki thap niang baro sodong bat syapo ki dadap dagi khmat bat kimyo ka ba shong thai men sngi bat men miet ki da ong ubakhuj utrai ubau blay badon bor baro uta ubala julong bat uta ubalong bat uta uban sawan bat haba kita ke jing thau ba em kia ai ka buram bat ke jing penan buram bat ke jingo hau tau ba shong halor kata ka khet ha uta uba em shaki bam jugot ki bam jugot kita ki arpu saungut ki temen basan kia habdam hakmat uta ba shong halor kata ka khet bat kia mane ya uta ba em shaki bam jugot ki bam jugot bat kia berat ya kita ki pansingat chongki hakmat kata ka khet ki da ong melong ubadai aturai bat ublay jongi ban pedang ya kata ka buram bat ya kata ka jing pendan buram bat ya kata ka bor naba mela thau mame ya ki e baro bat namar kata kamon jong me ki along bat la thau ya ki bat ngaloy I hakakti kamon jong utaw ba shong halor kata ka khet ya ka kitab ya ka bala tho syapo bat chalor ya ka bala pendai laha da ki hinyau ki jing pendai bat ngalayo iyo angel uba klein uda perta de tin bajam u uba bet ban plit ya kata ka kitab bat ban loit ya ki jing pendai jongka bat omdon habneng lamne ha khendau lamne syapok ka khendau ubala ban plit ya kata ka kitab lamne wat ban khmi aka ngate ngalayam shibon naba om shem la shem ya noru uba bet ban plit ya kata ka kitab lamne wat ban khmi aka te uwei na kita temen masan uong hanga to wat yam hakmi uta using ubalong nagajat juda uthiet udabit ula job ban plit ya kata ka kitab bat ban lot ya kita ki nyau ki jing pendai jongka bat ngalayo I hapadeng kata ka khat bat kita ki saw ki jing thau ba em bat hapadeng kita ki temen masan yau khon lang berot uda jeng kom yau bala penyap uda dan nyau ki reng bat hinyau ki khmat ki balong kita ki hinyau ki mensem ublay ya ki balap hakno syaka pertai baro bat ula lek bat ula shim ya kata ka kitab naga kti kamon jong tau ba shong halor kata ka khet de men baula shim ya kata ka kitab kita ki saw ki jing thau em bat kita ki arpau saw ngut ki temen masan gila ya habdam khmat uta ukhon lang berot ki da don uwei pa uwei laga doi tera bat ki pliang ser badap daga jing ai ngut hang ba ilbi ki balong ki jing duai jong ki riu khut bat ki arwai ki jing roi batmai ki da ong me long ubadai ben shem ya kata ka kitab bat ban pelit ya kita ki jing pendai jongka nabala penyap kenya me bat mela suspa ha ublay daga snam jong me ya ki banaga jat bat naga thliet bat na upat lang bat naga genjaban riu baro bat mela penlong ya ki gis bat ki lingdo hau blay jongi bat kin sanchar haga perthai te ngalayo I
bat ngalay osngaw yakatin sawa, shibon ki angel baro, saudong kita kaket, bat kita ki jing thaw em, bat kita ki temen basanru, bat ka jing ken, yaki kalalong, ki shiphaw hajar sen, ki shiphaw hajar, bat ki hajar sen, ki hajar, ki daong, nagakatin bajam, ulong, ubadai, uta, ukhon lang brod, ya ubala penyap, ban yok pedang ya takabor, bat ya jing kenrai spa, bat ya jing start, bat ya jing la, bat ya jing pendan buram, bat ya buram, bat ya jing gerku, bat ya jing thau baro ka badan ha beneng, bat halor ka khendau, bat syapo ka khendau, bat ha ka duriau, bat ki ei baro ki bah kita ngalayok sngau ha baki ong. Hau tau wasyong halor ka takakhet, bat hau tau khun lang brod, tolong ka jing gerku, bat ka jing pendan buram, bat ka buram, bat ka bor, syaki bom jukut, ki bom jukut. Bat kita ki saw ki jing thau em, kilaya ong. Amen. Bat kita ki arpuk saw ngut ki temen masan, kilaya hap dem, bat kilaya mani.